Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Unang yalam ka Trinamool Congress TMC, Dr. Mukul sang maha kasing thok ding uloong, baka jingtan jong ka National People's Party NPP, yakinom ikmat na Kiwei pat ki Seng Sain perthei, kadina marka jing bom Shaniah, jong ka Seng halaki Jong ki Dkhot. Dr. sang mau lakren yakani, haba juba palor ka jing penyaso NPP, badang shen jong ki langut ki MLA ka Congress, bakan tubyo Dr. Celestine lengdo na umsning, uba Charles manga na mahati, baru ba Gabriel walang na nongstang. Kini ki jing persyang kilayay, bat kanikam de kasin ka baningkong. Shwa ka election ahaja apulai, pilai ikan no ki terang, banya dan benta, haka bantan yaki nom ikmat. House nem ahaja kat pra, pilai iru ka jingjia, jong unom ikmat barim ka ranikor, kumnu ulangat shrip haka ni kam, ka babakla shibun. Habak daw, baka jingtan yaki nom ikmat, na Kiwei pat ki Seng, kam manbha, nabynta ka jalla, Dr. sang mau loong, bahadin ka election ahaja apulai, lasaki ya ka jing penyaso ka PDF siya ka NPP. Kani ka pen iru ya ka jing long raha jongki banne akabor jia kat bajia. Kumta kani ka bajia menta kaya sergim. Kini ki kam kim manbha na benta ka jella barabor kam jusaki ya kum kani ka san perthei hinrei ladangi phaidin ya ki eki ba layalam siya kani ka jing long jingman kalong ka eki ka bahap ban shimkhia na benta ki nongshong shinong ka jella. Ong utew nong yalam ka TMC. Haba pensngo ba kita kinom ikmat kita ki blasha jit kum ki Dkhot ka Congress ulpan pau ka jing artatin halor ka jing eteli jongki kani ka sinjam la shim namar ki yaladi kim yeteli maki hi kim Shaniah yala ki jongki Dkhot na kren da ka basai kan tho Dr. Sangma ya ka NPP la ka NPP ka persyang ban kenjo ni syaki MLA ka TMC bat kumnu un penne yala ki Dkhot ulong ngadan ka jing Shaniah bapura bat ka jing kermen scam halaki jongki Dkhot na tharai nilapan iru ya kani hashwa pin hap sngotu ya ka weiru ka benta klem ka jing thumu ban pen sngosi yano hnrei ka longru ka badan kam ya man ki Seng ban pentikana baki Dkhot jongki kine bat pendep la ka kamram hakawai kaliang uloong baka ei ka balajia le se ka la bandai na ka Seng hi hakaba ka la bandan ka jing yakan at hapo ying la ka tukat ni por bat ka balayalam pat syakani ka benta kila ru bandan Kiwei kidaw. Kamde ka kamram jonga ban kali na kinong yalam ka Congress nrei na don ka jinget naba nga itho ya baroh naki kilong shibenta jong ka kanhun jonga hakapor bangala don haka Seng shwa ban penyaso siya ka TMC uloong. Shu la benrap pidei ban sngoto hangni ya ka jingya pher hashwa usnem ahaja apolai habang ipenyaso hausnem ahaja apowei nila penyaso siya ka Seng thamai daka jing thmu ban ai daka weipat karen san perthei daka jing thmu bandan hakabor haswa ka election kani ka jing yapher nrei kini ki jing jia kilong banyadan bentamat ka sarkar ka jing raha bandan hakabor ngam sngo thu balai ki MLA ki raha bandan benta bat kabor sensyar lemdadan ki benta ki bakring yaki